To khublei sa shisien phi ki paralok kiba ïeit. Nga kwah ban wanrah phi mynta shaphang arngut ki actress kiba ïoh pang. Ka kyrteng jong kine ki arngut ki actress ka dei ka Kong Lalot bad i Meideng. To ngin ïa peit mynta. Yes, doctors. Doctors, nga shu palat ka kpas. Kumno? Ni, sorry doctor, ngam lah palat ban kren phareng, nga nang mut ba phi dei ka phareng. Oh. Kam lei lei phi ba dei ka gastric te. Phi lah ban shong hangte, ngan thoh dawai thoh slip mo. Hei, Kong Sitlut. Oi, ale, rung shapoh. Nangta, to se pynpeit lem ïa nga, nga shu shitom bha mynta. Hangne phin lap, lada phin bishar bniah kaei ki jingeh bad ka jingïakynduh jong kine ki arngut ki actress ha kaba ki la shim dawai ha ki doktor. To ngin ïa peit mynta. Kong, phi kyrteng kumno mo? Trik. Kumno? Kumno kyrteng? Ka Strik. Ngam kylli re ïa ka jingpang, nga kylli ka kyrteng jong phi te. Ka Strik. Ka Strik. Ym dei ka jingpang, dei ka kyrteng jong phi te, phi kyrteng kumno? Ba keiñ ka Strik. O, mynta ngan thoh kyrteng kumno ïa phi? Ka kyrteng jong phi te ngan thoh kumno, ngan ai dawai slip. Thoh beit ka Strik, doktor. Phi shitom kumno? Phi la long kat ka doktor. Phi dang kylli ïa nga phi shitom kumno. Lada nga tip lei, ngan wad dawai la jong. Ngan wad leh aïu hangne? To, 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 to. Ai ka kti jemon sene. Kane te pang pynhiar, ka pang pynkiew. Ngan ai dawai ban pynneh hapdeng. Wanrah bilang. Oh, wanrah.